Ngi penpau ke Jingsongo ya ka choir juga Jingiaseng samla ka balai alam hagi Jingruai penrehamen sim shitengeta shua kapor ban sedang ke Jingiaseng kumbang ilaong bershitayo ngidap da ke Jingsongo ya ke Jing Shakri ka koridor ke Jongpi U Blei kyrkhu iwei piwei ya ke Jingim ke Jing Trai bat ke Jing Pulei ke Jongpi ke program hakanika Jingiaseng ke bakhaddu jongani ke tayo ke Jingialap kalong kumne Nongialap Jingiaseng Reverend Lindans im Nongialap Jingruai hakajaka jong Mr. S Matlang Ibanialam Jingruai de itemen besan WM Ramsdam organist Mr. Phil Bonwell Nong Sej Nong Pulis Dang Badwai Mr. JL Nonglaj ngin sayo ya ka group song na ka Jingiaseng samla parhadin kita banduai Jingaineh mdei syuk kumtu kumalashona ke program ndrei itemen besan H Suchiang jongka Balang Presbyterian Mawroh ibalawan rengkat bad Nongialap hagane ke janmet bad Nongialap longi pastori jongi I Reverend W Swer ngi pedang subhaya pi ki para bangeit bangeit ki balawan shagane ke Jingiaseng ki balong ki khot jongka Balang Presbyterian Mawroh ki ba long khot ki bai pat ki balang ki bala bandon rengkat bad ngi ke U Blei sasisi ni ki lok bait ki bala bani osngau ya kene ke khubor jongka Jingialap lingba ki ni tendong jing pensawa pila bandon hayeng lejong pila bandon hayeng parlok pila bandon hasurok sengkien ru Shong Shipang ikerpat ban syashkor ya kani ke Jingiaseng bad ya ke Jingialap ke khtien ke U Blei namar nginget bo Blei udon AA ban kren pi ha kani ke janmet bad ya pi ki para bangeit bait ki lok ki bait ki bapet ki bakmi ya kani ke Jingiaseng lingba kani ke YouTube channel jong ke Balang U Blei ton kyrkhu ya pi ba pi don bentalang bad ngi ha kani ke Jingiaseng ngini pendam ha ke Jing Duai U Blei ko kpa jungi bah beneng long ke buram bat ke jingo bat ke jingiro eka kerteng ke bakhoi ke jongme batu ai bagi jing kyrkhu jong ke beneng kinwan hab halo jungi habangi seng lang kumne ban mane ban shakri me to kyrkhu ko trai ki benta baro jong ke jing shakri ke jongi ye ki nongi shim benta baro bangin ma de shishai ko bor ke Jingialam ke jong sim bakhoi wan ko men sim bakhoi ha padeng jongi ai ba ke jing trai ke jongme kan pen kendu yengi shapang ka pop ko hok ba ke jing bishar I wei pi wei nang ne nginum lek pai thali shlayeng remen krening da ka bor ka jong men sim banalor I duai re ka jingka ka jingda ka snam ka jong Jisu bagi bor ka jingdum ki bor soitan kinum la ban le persha kinum la ban job ngi ringi shania ba apo ka Jingialam ka jong Blei banalor ngi pani kini baro ban ngi pediang ro how Jesus Christ ngi duai amen ngini ruai ke Jingruai ka ba arspa kendai barhadin ke ni ke Jingruai kat kum ka program bala penbet nga kerpat ye Mr. JL Nonglaj I balong I khot committee balang ba in sngewbha ban yalamingi ha ke Jing Pulei na ka htien ke Jong Blei bat ke Jing Duai ko kenrat nga kwa men penkhia nga men shonga ga donu jonga ban penbha pendu ki Blei baro penmi daga bor nang saj nga Jisu nganle kum kayor ka Jingruai ka ba arspa kendai Ken ran nga kwamen ben kia ya ga ben shong ha ka donun jong nga ban pen bha ben do ki Blei baro pen mi da ka bor nang sayang nga Jisu ngali kayor likum kayor hon likum kayor nang sayang Jisu dan likum kayor rai ken ran wat ai ka jing tungit kan sam bendei la kasnam ka bato wanda syam banyo ka jing side om la kenya ka dor nang sayang Jisu ngan likum kayo
Giêsu ngàn lê kum kayor trai ken ra to pe na la ka jong ka ken ai bornado menta ya la di ban klen ka jong ngan du la nga ken ka ba kor nang sanya nga Giêsu ngan le kum kayor kayor nang sanya nga Giêsu ngan le kum kayor trai ken radya kane nga duai shisha nga kumi ko Giêsu ikjan balasan bansan paryanga ba latut kasnam kor nang sanya nga Giêsu ngan likum kayor likum kayor likum kayor nang sanya nga Giêsu ngan likum kayor trai ken ran me timba ka abla kam slem bat hapo ka donun wan menta kandem dine mom jupai ha badu wal shalor nang sanya nga Giêsu ngan likum kayor likum kayor likum kayor nang sanya nga Giêsu ngan likum kayor Swer punya doai ngenya pulih ke dong teketian ke U Blei naga ka kitab kikam ke pasal nong ka ba khan nyau ni de khot ka ba arho sao ter kiktian ke ba kom ni tau Blei ken yau bala thau ya ka parthai bat ya ke baro ki badon haka uba haba ulong U Trai ka beneng bat ka khandau shong haka yeng ka jing thau de ki kti lam ne ju shakri ya uda ka kti ki breu komba uda kerdo yaki kiba hauhi uai haki baro yaka jingem bat ka mensim bat ki baro ru ulat hau ya ubri ulat hau na ka wei kasnem ya u kanja ben reu baro ya ka ban shong halor ka khandau baro haba ula pentikna ya ki ayom ba ula bu bat ya ki put ka jaka shong jongki ya ka ban wat khnang ya U Blei ban yo le
hadien jong u kila syam ya u shum la cengai na wei pa wei nangi namar habau ngiem bat ngi khmi bat ngilong de kumba ulat hau jingrai jong phi namar ngilong ki khon ki siu ke jong u te haba ngilong ki khon ki siu ke jong u blei u ei hayangi ban mot ya ke jinglong ban mut ba ke jinglong blei kalong sriem ka siar ka rupa lem ne yu mau balapan long dur yaki U Blei namar kata ulale kumba ul khami ya ka yom ke jing bom tiap rei menta la hukum ki brio keleng na la hukum ki brio keleng ban kala ka bomon naba ulabu ikisngi ba unsabishar ya kaperthai ha ka hok da ya kibreu ba ulatmu dublen kyrkhu ya gini kentien bala person ko pot pendam yang duai ko pa jungi ba beneng ha kan ga jan miat sisin ba blei ngi ban khamat jong me ngai ngo blei male alam ngi lengba kinki snam ki banai ke teu ki sngi bela no hadu kan ga klip man bunda milong kum ni ku milong atrai dei na ka jing ye ke jong me ding jing snake ke jing lam ka jong me na bunda jongi wei ngai ngu atrai kan ga sngi ngi la yo ban shakri ban penan borom ye ka kerteng ke jong me nado menam step hadu kan ga klip mat ku menta oblei mila long ringkat ban ngi lengba ka jing shakri ke jing penan borom jongi ya khamat jong me bat kumjuro ingela yo try ban ngap ban shashkor ya ka ktien ke jong me na ka ban ta ki ke ba me try mla kren leng ba ki shakri ke jong me ngila yo try ke jing bam ke be dei ba kan jam sim ke jongi na ka ban ta kan ka sngi habing yo ban shakri ban ngap ka khobor ke ktien ke jong me try ka ne jan miet sin pat au blei ngi wan ha khmat jong me yak ban pen yo ngi ke ne ka lat kat ne ngi don ha por ga yeng ke tang jong me bangin shakri ban dan buram ban krau ya ke kerteng jong me bat kum jurang ila ban shashkor hakan ka jan miet ke bamta lingba ka ktien ke jong me try na matai don kam try ka jing alam jom sim khu jong me habingi shong habingi sa yo ban ngap ya ka ktien jong me lingba u shakri jong me try ke ba melawan ra hakan ka jan miet hakan ka balang hang ne ban sam ai khubor ka ktien jong me lengba u shakri jong me tois ne try man ye kyrkhu man long rangkat try nam tau shakri jong me ban sum ban sle ka bor jong ban sim khu jong me ka ba ka ke ba shakri jong ben hakan ka jan miet kan long ka jing bam ka ban ka jam sim kha jim jongi bangin la ban pendan kam ki bangin long taki shakri jong me ki ban ai ti la de ban pan mai la ka jong ka jing em ka jongi lengba ka jing alati jongi la ba ni ki sngi ban sa try na ba don kam ka jing rap ka jong me don kam ka jing pen shai ka jing putu thu jom se mo kho jom me nam ta jongi wei be we try having in shash kore ka tien jom me bangin pen lech jing mot bangin pu son ya ka tien jom me nam ta shakri jom me on ai on bet happen jongi try to is ne try men long kat me leng ba kan ka por ka man ta ka bangi on shakri ma dan was dang hadu ko ba wai no ka ke baro in pen dep try kan long da ka jing lam jom se mo kho jom me pen ku ba try ka bor jom se mo kho jom me ngi ka ba ngap shash kore kum ju bangin la try ban tiang ke ka ba me man kren nam ta ka jing em jongi ha ka jing yan ti jongi la ba ni sngi brang sa baro tis ne ban shimti den ka por ban ni sngi brang sa ha ka jing jongi bu ti khmat jome to diang au blei ka por ka bangi bu ti ngi it khmat jome na ka de jan men mes ne ban ma pro ki jing dona ke bon sham ka jing jongi man la sngi ngi ne ngi dam ngi duai ngi kar pa da ka kar teng ba khrab ban borta mu drive no ban em jongi success na dam ta shri sigi bam jukuru amen. Ngi pen pau ke jing songo i Mr. JL Nonglai de khot committee Balang i balai lam ke jing puli na ktien jong ble be ke jing duai de
temeneng apen benar bagi ke grup song dangi page pan kamdei tangga grup ke choir brok kawai bat ke jing pen krek ru ke dei hi kum ke choir ti ngiso buram ke jing pen krek ke jong pi brok si choir ban ai ke jing roi kerpang apa deng jongi ngi ai ka por menta sha ke Jingiaseng samla jo ke balang bagan ai ia ke jing roi choir bar hadin kata ngakerpat ki ashes ki lum noi ki jingaingo bat ngakerpat ia temen besan ich suchang temen besan ke Balang Presbyterian That Molong ibuan rengkat ba Nongialap bin sngewbha ban sapen ketai ki jingaingo nakani ke pulpit. Tunggu ni dua. U Blei Balang sngewbha bneng ni dapat dah ke Jingiaseng berkerau yang mai Blei bihin.
nama media lam yang ikum ni agak bangilio menjadi kan dapat kini kita para bangeit PH kita don hang ni ke Balang Presbyterian Mawroh leng ba jong kini ke Jingiaseng Ialap malapan kre dah ke Balang ni pen pau ya ke jing songu ba krau ya me U Blei bi be me kyrkhu dia lam yang ikum ni wei paro bangin dayo mania don ringkan mania lumlang kum ni hap deng ke yeng ke ba khoi ki kentang ke chong me ban ban chukwi ban pendon burom ya me burong turai burong nong pedim chungi kyrkhu yang i wei U Blei bi ja kan ka po tu da ya lai nu hap deng chungi bangin dala ban penthli lagi chong ki do nu chungi bangin pediang ya ka Jingialap la ba ka tien ke chong me lang ba jong chukwi chong me ko kon ran kan klimat chong kan ka po ngadwai kan ka po nak mata kan ki ching ai ngu ki balawan ra khmat hang ne ko turai oh U Blei bi kilong ki ching ai ki ba ret lama ki ching kyrkhu ki ba bun satap ki ba mel kyrkhu ya ki ching im changi ngai ngadwai ba kilong ki ba ret kat no ko try ngadwai ba mel kyrkhu ki hang no kum ka Balang makin yo ban bu ban padon kam ki ko try kin long ki ching ai ki ba yo ban panya ya ki himaba ka gospel ka chome ban pen bana bat ban Ialap ya ka gospel ka chong me hakeleng ki jaka kat hakibai me mon ko try ya ka Balang bakan pen trai kam ya ki kindalong sisa ki ching kyrkhu ya ka Jingialap ya ka ktien ka chong me kyrkhu yang i wei baro kum ki shik ki chong me ki balayo ya galan ban ya senyang saka kam ka chong me nang ya kyrkhu yang i ki kam ki ching trai ching ta ki jing ko jing khia mat ki jing em ka man ka sngi ban hikai yang i kham tam U Blei bi kumno bangin nang ban pen phai pat saka kam ka chong me lang ba ki ching kyrkhu ki ba bun satap ki ba man kyrkhu ya ka ching em ka chong i kum ju ra ka po U Blei bi ngada duai ba men don kat kerpang kat ba du shukwi chong me ban yeng apa deng jungi ban Ialap ya ka ktien ka ching pen em ka chong me tu de kyrkhu pasat yu de ka ching pasat ki ba kan jaman sim ka wei ka banta jong ka Jingialap ya ka ktien ka chong me ka ba un sayo ban bet apa deng jong ki khun jong ka Balang baro kandalong sisa ka ching kyrkhu yang i banginang la ban pen klan ye ka ching im bat ka ching long ban sim ka chong i sha score ye ka ching duai chong i ma bi ka ching palat baro ha ka teng ka chong me nong pen im chong i uchi su kristi pan amen. Ngi penpau ke jing songo ye temen besan age suciang bari ki ashes ha ke jing lum bat ke jing pen getai ke jing aingo U Blei nang kyrkhu ye phi bari ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o ngi penpau ke jing songo ru ye ka choir jong ka Jingiaseng samla jo ka Balang play rwai si Balang sngi tho dieng menemen sngi bat benta sausin rengkat bat ke Jingiaseng PWF hang te hamopan pilai practice bat pilai pelut la ke jong kapor ngi don tang ke jing kyrkhu kerdo epi U Blei un kyrkhu kerhai epi ha ke jing em ke jing shakri ke jong pi ka kam ke jong u bat ka khubor ka ba pila ai ling ba ke jing ruai kala kren ya ki bo men sim u jong U Blei u la pen kendo eki U Blei un kyrkhu epi dia kini kapor ngan ai U Blei sendon ya baro na marba shen ngan sa IT no ya ka benta ka basa jong ni ka Jingiaseng ke jongi ha i Nongialap i Reverend TW Swer organist Mr. Pilwan well nong se bat Nongialap jing ruai temen besan WM Ramstam U Blei nang kyrkhu pi ke jing shakri ke jong pi u samla ki bapet ya kini ka ya kini ke jing ring video ban penbi ya ka YouTube channel jo ka Balang U Blei kyrkhu pi ki bapet ya ka sound bari kiwei pat ki jing pen kre ki be de bat kini ka Balang ka jongi ha kini ke Jingiaseng Ialap ki counselors ru brushtiau play don haman ke Jingiaseng ban kmi ban duai bat ban ya selok egi badan kam bat ha kini kami rosa shisin pi don U Blei nang kyrkhu ki jing shakri ka bakordor ka jong pi dia kini kapor ka deyanga ban penito ye i Nongialap apdeng jing ni ka janmet kini ka long sen ka banengkong ye i be in one ilong i Reverend TW Swer i basong i basa haka snong kendong tuber bat i deru khon jo ka Balang kendong tuber i treru haka district kendong tuber kabadon apo ka menso presbytery kabadai ngamud banong haka wapung presbytery
kabadon haka KJP sinot mengi te pastor ngi pedang sobai pi kan kapor pilawan rengkat bi teman pesan it suciang I pastor menamasngi idon ke Jingiaseng sakramen ban pendap berhadian kata ila yo ban wan hang dia pedang jongi ngi so komen pastor ba pila pedang ke jing khot ke jongi ban ngi nget ba U Blei don ban keren pedang jongi ling ba ke jing syakri ke ba pindon ban ai hapok ke balang ke jongi ti ia ke benta ke basa jong ni ke Jingiaseng barok ngi IT hapok ke Jingialam ke jong pi kat kum ke jing pensyai bat ke Jingialam ke jong mensim ba khoji tingin ni ruai ke ni ke por ke jing ruai ke ba shispa pra bar hadin ke ni ke jing ruai I Reverend W Swer in sngewbha ban sashim ia ke jong ke benta kawai ngun ong ki counselors bat ki rang don tanah kata kadau kibar don ke jing kenduk kum I pastorin sakhot pila ban sasa len ban sawan syakmat kat kum ke Jingialam ke jong U Blei ban yo ban yeselok ban bu jing tuai nam ta jong pi nda turoi benengkan sawah hajing mi pat banengkong kibla jet na perthai U Trai unwan rong nang taun yalam no yaki syakari basuk kenjai kini oshat kemen hangta lembat u klemwai ke jing ruai ke basis pa pra Turoi bringkan sawah hajing mi pan banengkong Gibla jinla pertei U Trai unwan rong Nang taun ya lam no yaki syakari basuk kenjai Kinyo syat men hang ta lembat u klemwai On the jing on yang akan long on the jing on yang akan long on the jing on yang akan long Shalan den ban U Trai Jisu ngan le chong Under turoi bringkan sawah hang ta Jisu un mi pa Akil osun breng ba pernai un wan syau Ya kiriu ko jong U pans ngajing men ba jing su un ai Aba un wan syau bat yalam no U Trai On the jing on yang akan long On the jing on yang akan long On the jing on yang akan long Shalan den ban U Trai Jisu ngan le chong Under turoi benengkan sawah hang ta por jing khot kan long La ke jing marwe hang no pin syong Ka jing bishar U Trai ru kala ap hajing kang jong pi Tu ben kreno kloi ban yasu baduhi On the jing on yang akan long On the jing on yang akan long On the jing on yang akan long Shalan den ban U Trai Jisu ngan le chong
Reverend Chairman, Pastor Bai Jongga Balang, Iba Peniat Ika Jingiaseng Ialap Kapa khot Jongga Balang, Kita men basan Bai Jongga Balang, Lembat Kirang Ba Balang, Kilong Kpa Long Kemi, Kipara Samla Shenrang Bat Kentei, Ngai U Blei, Yingi Baro Haga Kerteng Kapa Thiang Tam, Bat Kabadon Bor Jong Nong Penim Jongi U Jesu Christ. Ngashimru ini galat ban ra ka U Blei, na ka pastorate ka bangeit ka pastorate Kendong Tuber, bat ka district Kendong Tuber, kumtu kumbaret ho I pastor ngi don po ka Balang Presbyterian Mawroh ka leang jonga ngapan pauru ka Sngi ya ka Balang lang bay pastors I Blei wer yang ban ya shementa bat phi hagana ka Jingiaseng Ialap jong ka Balang. Sisai pastor ila long men jonga haga jing syukri bat ila poi tengru haga Balang ke bangadon bat kumjo ru itemen basan khar sa ano ila wan ai ke seminar daga jingruai haga seng samla Balang jong nadu ke snem kiblalek no shadin di haga nega por nga ithu yekini ki arngut kibadan haga nega Balang bat ngasngu shngany ru hadu kata-kata bangiyeng hapadeng jong pi kumne hapadeng ki pastor ki nong sharai ke Balang ki bapet ki basumar baha ya ke Balang nga shimru ya kani ke kabuk siar ngasngo banong bangalong ru badan bak banyo bane shimenta bat phi hagane ke Jingiaseng Ialap shisha ngalong pastor ubom patslem hagajing shagri Henry ngasngo U Blei ba phi leng bai pastor sim I Blei bit ban yawer yang ngau syakri barit ujong U Blei ngayeng hapdeng jong pi ban yang ban Ialap ika kubor jong jing penim ke jong Jesu Christ nganget pilaya yo jing kyrkhu nadu kala sngi U Blei bat ngam artatin hadu menemen sngi pilamat bon ke jing kyrkhu lang bagi syakri ke jong U Blei le se ladangan bo hagi wegi kenten le si hagana gamen mdadon kamshu bandang Ialap namar pila yo bon leng bagana katayo bat leng bagana ka sngiru tenrei wat apdeng kata ngange U Blei udan ban kyrkhu yangi hagana ka janmet bat kumbang snuthu bagana ka jing sawa kala bat kotru shabar gana ka ying mane ting yawer ya pi ki parlok kumtu kumbala yawer I pastor ban palaj por khanang hage jaga ke ba phidon yang U Blei kyrkhu ye phi lengba kane ka tandong jing sawa jong kamai haswa bangin po chakaktin ga jong U Blei tung nya duai kokpa ba e jong U baha beneng ni aingu eme hagane ka janmet na ka bantagane ka por ka bakodor ka bangilala bandon hagane ka ying ka pakentang khot ke jong me ni sngongu ime trai bahabangi don hangne ni sngew long nong wei ni sngew ni sngongu ime na kabanta ka jing padang sngewbha ka Balang pastor kita men basan barabangi don hangne ni sngew bangi long shipara hame U Trai barat trai ba tangga wei ka jing tmu habangi don hangne kalong ban syakri ame bat ban syashkor ya ka kubor na ka ktin ga jong me kyrkhu yangi iwei biwei bat metibro yangi hagana kapor ga jing angnut ga jongi ni trang banyo sngew ya ka sur ga jong me keren yangi atrangin shashkor namar melong U Blei jongi ni aingu ime ba me sngew bat me shashkor ga jing duai haga kerteng unang penim jongi U Jesu Christ nge duai amen ngakwa ban Ialap hagane ka janmet shaphang gane ka kubor kabanga ai kerteng shaphang ga Jingiaineh ngalaong mentan ngilayo mat I ka kyrkhu lang baga Jingiaseng jong ka Balang baro shitayo bat hagane ka sngiru ti henrei hagane ka janmet ngakwa ban penpai ka jingmot jing berkhat ki jongi shaphang gane ka kubor ka biye deiru bat ka jing kliap e gane ka Jingiaseng hagane ka met
syapang ke Jingiaineh ke kentin Jingiaineh kamlong ke kentin ke bae ban sngu thu kalong ke kentin ke bajem ban sngu thu bat ngangit baro ngitip kamu dayu ke Jingiaineh hakinu genu ki phang jong ke Jingim klem ke Jingiaineh baro ke jing sedang kimdon jingmot banamar ketika daw nagabanta jong ngiru kinang bud uji sukris ke Jingiaineh kalong ke badon kam haduk kata-kata ban ngakwa ban seng nungrim ngene ke kubor nagaktin ke jong U Blei ya ke bala ban syem naga gospel umat hios kalonong ke ba arpu saw ke khot ke ba khat lai ke gospel umat hios kalonong ke ba arpu saw ke khot ke ba khat lai bat ngan puliru naga kitab Hosea kalonong ke ba khat we ke khot ke ba khat ar nang ta ke kitab Ujub kalonong ke ba khat nyo ke khot ke ba khandai nang ta se ke kitab Jingpen Pau kalonong ke ba ar ke khot ke ba shipeu ngan puli ke khot baro ban yarap mengi ban sngu thu i ke kubor hanre jar ubadayaine hadu ke ba kut utaken uban yo alajim ke kitab Hosea kalonong ke ba khat we ke khot ke ba khat ar ui prayam uker tawer yang ada ke jinglam ler ke yang Israel ru ada ke jing syukur hanre Juda udang sencar bat U Blei bat udang Jingiaineh bat ubakhu nangta ke kitab Ujub kelonong ke bakhat nyo ke khot ke bakhandai ubahok un Jingiaineh penban baru ta ubakhu lakikti un nang klan nang ta ke kitab Jingpen Pau kelonong ke baar ke khot ke ba shipeu tu wat syapting nya kita kiwei ru ki ba pan sasha hakmi utau soitan unsa bret ye ki banapi hagaying bendi bon yo tenjo ye pi te pin yo ye gajing sha shitom chipeu sngi tu long pha ka Jingiaineh hadu ke Jingiap bat ngan ai hapa ya kita kapan snyat jong ke Jingim hanre jar ubadayaine hadu ke bakut utaken uban yo lajim para bangeit bei ke Jingiaineh kalong ke kubur ke khot jur yang iwei peiwei bangidon kam ban penlet jengmut syapang ke jing don kam jong ke Jingiaineh ngila ban shitrhem nagabanta U Blei bat le bun kiwei nagabanta jong U Blei ke jing kali kalong hadu lanu pat nyen sange nyen penkut ujisu uang jar ubadayaine hadu kabakut utaken uban yo lajim Solomon ke kitab Ecclesiastes kelonong ke benyau khot ke ba prawong kambha ke jing pendep kai ye ke jing sedang jongka kabamot kajing Jingiaineh kalong ke jingdon kam bangi ngide ban perkhat bat bangin yale kat bala ban kot syadu kata ke kerdan jong ke Jingiaineh lok bai ke Jingiaineh kadawa yangi bangi ngin yale kat bala bangin boy syadu kata ke Jingiaineh uji sukris uai hangni ha ke gospel umat hias kelonong ke baar pusau uyat hu syapang gisenran hal gisenran gi jongu ki khat armut habaki ke layaro i ke jingi tenat jo ke tempel ha Jerusalem baru jisu ang kini ki baro kimla aban sabet kumne banda bagi senran kelawan sajan uji suki keli kamun ayu katu gajing ong jong mi atrai kel yathu ingi kumno kini kie kinjia baru jisu uyathu syapang
kijing mi jo ki kris lam ler kijing mi jong gitma nang ta uyat hu ru sapang ke jingale ke kenjaban riu kinam sniu ke jingyap them kijing kenyu jumai ter baladangin puli kalau nongga baar pusau uyat hu ru sapang kita kipor ki bakut ye kiban saja kabala da U Blei upen sa yang i hadu kita kepor ngindang yoi bat kidon ru ke jingjia ye ki bangala yoi lapa beglas dang ban urlong pada bau jisu ukuran sapang gajing syirkai jo kita kiski ki bakadu uyat hu bahkan don kajing ya di ru sieng cisem kapop kan man bun bat kajing ki babun kan man kriat baru jisu uyat huru baladam lengkat ia kita kisngi jenjar ban yoi ki babun bikin la ban poi shadow kabakot segajing lajim baru jisu wang bayaswan penwa ia kedega perthai wang ia deki kentin jar ubada yaine hadu kabakot utaken uban yo lajim para bangeit bait jong kabalang don na pedang jong ngila don deki bun snem ha kabalang kidon kilong kemi kilong kapa ke bait ki jongi ki bela he ki bela no karta ki bela syakri U Blei ha kabalang deki snem don na pedang ki jongi ki bela ngis dang ban yakit ban ya ba hakikam seng samla ki kam jong kabalang kum terter kidon ru ki bela kham slam ki bela kham i ha gajing syakri batkan jia ayu ba shubu la dekalet jia bagi sgi ki bak hadu jong gajeng im jongi ngiong bangi ngim shem ya uji sukris hagani kabalang kabanga syukri ngino iga jinget hacitang lenti kumno nginai ke kubor kiwei pat batkan jia ayu la dekaski ka bak hadu uji su unong kata kadai ke jaka shang jongpi kabom dei ke jaka songne kat baga balang idon ki peusnem ngila syakri U Blei henre ke ski ke bakadu ujisu un kedau ye ke jaka shang jongi kabalong ka bom jukut jong ke syirkai atu kata kampen lengo ye pianga ujisu uang hagi senran jar ubada yaine hadu kabakot utaken uban yo lajim haga testament gabarim ngi pule ki kon Israel ki mi negeri Egypt nrulak tam balet rung segeri kanan henre gabas ngopala ban tip kalong ki bayo ban rung segeri jong gajikular kidon tang arngot bat kata kadai kabas ngolongok bantip bat kita kidai ugalap bat u Joshua kala banlong henriulak tam mi negeri Egypt henrai ban yo rung segeri jingkular tang arngut paralak bai kani kapan perkhat yangi bangim dai ban syamsting bangidon kam ban yale kat bala ban poi syadu katong haga testament gabat hamai ngilap kadar ngut kisnran ujisu udan naginegi kadar ngut ja wei kat wei ngut kila ban yang pat kani kapan ken mau ya pi yang ha bangi ngimlang per nagi diki syukri ki jong U Blei haga testament gabarim baraka testament gabat mai let si do na pleng jong ngila abanong oh ki khot Israel te ki dai ki balali ki dai te ki basniu jinglong ngila aban aida ngila aban keren ngila aban keno ki diki rukam ki baper baki te ki bit namar bekilong kumta lok bai kamlong gabasuk banong baki kimlong ki babet kisenran uji sulai snem sideng kidan akti kejat uji su henrega klipmat ka bakadu jong gajeng im jongki wei ujano nagababo di uji su ko ki para bangit bei jong gabalang
Ngidan mentangi syakri ya boleh. Ngikit ngiyaba ngikit jing syakri. Haki mentaki baper pot usam ke balang. Bat kajing keli kalong. Lano haduk hangno. Ngin sange ngin penkot jika jing syakri jong ya boleh. Lene ngin shidrem na kabanta jong boleh. Bat kadika kubur ke khot jur yang i. Bangin yaine haduk ke bekot. Ni imha ka perthei ka be ki jingkala ki babun ki lalet jia mentah ka perthei bargen ka ri ka ba ik ka jongi ngilanang yoi ki jingjia ki bompat jia menu bat ki jingjia ro ki bamla ban perkhat kila sedang man let jia hagari jongi ka imlang salang jongi ban ngala banong ngamtip ki ai ka bangindang ye kenduk la syai la cisngi bala dengi mat ye kijing tenju kijing ki baharukam lada tenju ye kijing jong pi jonga hatu hangta hey ngindon Jingiaineh ngine yau jisu sitang lenti andre jar ubada yaine hadu kabakot utaken uban yo layem ko ki para bangeit baik jong kabalang ginle kumno bangin la ban kot shadow kata kakerdan jong ka Jingiaineh agapor ka bangadon ka jaga puli di kadon gawe ka program di kiawan chathi cha West Bengal di kendu we ni ki bapuli di nangala keliau ta we ni ki be itho ubampat itho be ya kendu aga jaga puli wang ba nga dene ka balang Katolik ban nga puli fadar tenga keli ingong pidon kat nungot haga jaka puli shlong wang ye don nyau saungot haga jaka puli tengong barok hi kiawan ne pisadit tang bo pi wang nikini kinyau saungot wang barok kelayaja ngidang sa satang saungot shano ja kita kinyau pengot ko ki para lok bei ka Jingiaineh ka khot jur yangi ngimper naga testament ga berim naga testament ga batmai haga jingiat lenti ki jongi ki jing tenjo ka bangi nang shem le si ki bangi la shem kapan kan mau ya pianga hadu hanu ngin ri ya ga jinget jongi ka bangi la nget ha uji sukres But let's see, don bun ki banta ki badon kam yang ibang gideban yaine kum kinang bot ki jak uci sukres Andre agade kapor nganam let jungai nginam ekran shibun ki andre ngakwa ban wan ra tanglai teli ki ki ban ya rap yang iban snuthu kai ngide ban le naga banta bangin la ban yaine haduk kabakut kabadengkong ban yaine haduk kabakut kalong ni dei ban don ke jing shem men sem kabati kena ni dei ban don ke jing shem men sem kala abang long leng ba ke Jingiaseng Ialap kum ni bala penlong ke balang ke Jingiaseng Ialap juga distrik Presbyterian kum ta terter baba ngilet ke Jingiaseng Ialap ndala Ialap na pulpit na ke jaron san mense U Blei U Trai ukta e ga dokno jong ni shem jing gedo ni wan ban IT yala de pat ni sedang ye ke jing em ke batma ha uji sukres ke jing shem mensim kala abandong ndapai bis ngap ke jing ruai niam gitu ke jing ruai niam ki dong ki kta ke jing em jang pi jonga kala abandong lamba ki parlo ki ai testimony ki ajing pla shem mensim ka kta yengi bat ngiru ngi kwa ban itu ye uji sukres ke jing shem mensim kala abandong leng bagi jing ke jerwat ki banya kendo ha ke jing em bara bang ye kendo ye ke jinge ke bang le kalong ngi pai se uji sukres ngi khot kerpat je u bat ngi penbet je la ke jong ke jing imbat nong penem ke jing shemen sim kala balong nang bagi jing pang jing shitam habang ngi mat ye ke jing pang jing shitam ngi mare chi hospital ke jaka sumar bat habagi doktor ki kentat bat ki ok nyimla ban sumar ipi kilet che ye
nda bangi sngiau ngi don haga kutlat ke bangi le kalong ngi lecce ngi dem ki khosiu ya bat do not akmat jong U Blei bat kata kala ban penkala ya gajung im gajongi ngila banam kot hakamet andre gajing syam mensim jongi kala sedang ban urlong hagajing im jongi ko ki perlok bait ban yaine hadu ke bekut gidon kamban don gajing syam mensim datang da bangila sngau thu bangila syam bat mat ye gajing kala ke bemut gajing kha thamai ke basisha ngin sa singau thu ya kador ban syakri ya uji Kris u Petros wen gidong bot basidhem jong uji su u was ngau klan man kapor u ba perkhat bet ndon ke bamla badu Petros reu syam yaladi bom long uta u superstar neu breu balalot bad balak bet baro kaladon ke klimat ke bangilap ke gospel ulukas kelenong ke bandriu ke bau ulukas uyoi alade baru wang ya ujisu kile changa U Trai namar ngalong ubriu ubapap kaladon ke wegasin pat hendak haba ujisu usyakem tong ke ketien ke jong U Blei lara ya ujisu syakayeng bishar banda bagi senran gelas sedang ban yap het ri ila gajong gajong bating ye kisipai Petros ru udan ka pelau barang ka ktin gajong U Blei lai sin lai wat la tunjuk yu de ka kentai briu baru len pet im pet bau mit ho ye uji Kris baranda bau siar ular riu hang tala dungak ye ka doknot u Petros kan mau ya ka kentin jong gajing maham ujisu Petros klempen slam umi syabar ong Lukas uyam ndai mo uyam ko mo klong uyam rangba omsho usamla uyam rangba baru yoi ya ka malade bakam long ruwe makmat ujisu baru sedang banyoi ba ujisu udan hagalenti syakading pena day nakabandaki pop jongu barang ni don ubri ubalalan ya ujisu laisin laiwat baru ni nyila banyoi haga kikam ki apostol udai mau na pedeng ki senran baro hagas ngi Pentecost ubalayeng ban yalap pi uji Kris lak bai ni dei bandon gajing syam mensim kabatikna para samla pila aban kali menta piong kumno pat imei pa ngampat yoi bai mei pa ikala bemot iwan ban IT yalade sya uji su ko ki parlok samla kajing syam mensim ki kimi ki pa jongi kala banong kum hagade gajuk jongi kidan kajing syam mensim halagi jong kajing syam mensim kabangi ngimla ban compare bannya nunujor batkane kajuk jongi nyela abanong ye ki bakim tip ye ka beneng bat ye ka kendeu nyela abanong bakim syampang ye ka protei dengan ye thu ye pi ko ki parlak samla bagi kimi ki kapa jongi kidan kajing syam mensim ki bakarpang ka bangingim la ban batai kamper ki tolat leksi ha kajing syukri dai penban ki je ujisu ki je kabalang mapi mangangilong bri kumne kumangilong dai ki kimi ki kapa ki jongi kadai mandon kajing syam mensim ka batikna ha kajing im jongi shimet dai tat hanta ngin sesngut hu ya kador banbo di ujisu hagawe gasin ba worship-ai ulale chok Petros batu ongyu Petros balai me ya yalap sa agane ka kerteng ujisu balai me ya pene ban sno bet agane ka kerteng jisu kala dei me ba men len bat kan tak no tang ya agane ka kerteng jisu tidak ka basuk en pelat ya me peksi kat ni la pensitom la sho la tit ya me la kerdam ya me kejat ya me balai me no ya ujisu
ong usipayo Petrus ka bandi Petrus ujubab kumno wang kumno kala abanlong bangangan len yauta ngan kentat yauta ubalamap yang alai sin laiwat ngalapan pajo nut yau ngalapan kang yau lalai sin panban udang ye mahap yang ngamla aban len yauta Kuki para bangeit baik jong kabalang dan kawai pat kabor kaban kersan yang i ban yarap yang i bangin la ban yaine haduk kabakot kaban kong de tangda bangila syam mensim yala de kidan ke jing syam mensim kapatikna ya ujisu haga jengem jongi princess nguthu ya kador ban bod ya ujisu la ke jing sngewbha la ne ke jing sngeusi kabar ban yeine hadu kabakut kolong banim dagaktin U Blei bat ke jing duai im dagaktin U Blei bat ke jing duai kadagaktin ke jing U Blei kam dai tang ke textbook kadagaktin U Blei kadagaktin U Blei ke dai ko sabaro ki selebos bat kadang traikam hadu mentah bat kaya dailut ya barok ki generation ka pateng benriu barok kaya dailut bat kaya hap bat ngi bat kerukom im jongi bat kani kadai kaktin ka jong U Blei habangi ya keren baru U Blei lang baga jong duai U Blei u keren nengi na kadai kaktin ka jong U Dentang ndabangi puli habangi puson ya kaktin ga jong U Blei ngin sa snuthu U Blei ukren baru kta ya ga do nut ga jongi u yalam yang i upen i yang i kelenti ga bangi de banyai im da kaktin U Blei bat ga jing duai kini baru ar ki ya rengkat kanungut na pedeng jongi ki ba i ya kaktin ga jong U Blei Tona pedang jongi leksi ke bom lapor ban politis tanya ke Bible. Henry ki kot kubor ting ngilong regular. Ban pule leksi man kesngi. Lani man ki kenta man bangi plate iki mobile phone. Lani man bangi lech ki yeu ki hat ban tit kot kubor. Kanusin ki kata ya ke Bible hakisngi. Tu ngin jubab ya kata marway. Kaktin U Blei kaka kadon kabor kisenran ujisu lais nem shiteng ki he akjat akti ujisu kiyo gajing ikai gajing psan kaktin U Blei kaniga kersan gajing im jongki hakikam ki apostol haden ka pentecost kelas sedang Nongialap balatan ju ya kabalang la pen shitam mi kisenran la kem ki la set bendi la syok la pen mansau la pen yapru iki barang kaktin gajing U Blei ki ai peteng Nongialap ya ke gospel Lukas uthok ki kam ki apostol wong halagas ngi kim sange ban hikai bat ban yet hukana ba ujisu ulang U Trai kade kani kabor ka bayar rap ye kini kesenran bakin ri ya ka jinget ke jongki wada pedeng jongki jinge ki bashar khai jong ke jengem lok bait kani kaktin U Blei kadang trikam na ka banta jongi iwei piwei ko ki para bangeit baik ada kampat long ke jingmelin jongi mengin politis tai ke Bible man kesni tu ngin perkat ban yene hadu ke bekot im de kaktin U Blei bat ke jing duai ngi keren baru Blei ndai tang bang ye keren swa bangin bam ngi duai lengkot bat ngi bam no kam dai tang ka por ke ba pitia pi duai Kejing duai pilak bandua haki por baro haba piat pieng pitrai pikta baraba pidon ro aying kejing duai kalong aba pirung shika kamera ka ba jar pikang khop iki jing kang pi dem kho siu pi khot kerpat ya ujisu pi the ya ka do no jong pi kejing e ayu pi sham kejing tenju ayu pi mat nda ba pi ra pi duai pen ya kendu kumba kelalong ya uji sulek sia kaket sebani nda bola dua ka sep ka balangkum ke senam kalahap aga kendau
Pat kata kamdei ban peni bagas nam kami na ujisu. Mereka tahu ya kata kapor kaba ujisu ulat he lut ya ga donut ya ga jengim jengu. Kejat ke U Blei aga jeng duai. Ko ki para bangeit bai. Jingiaineh hadu bakot. Ngidon kam ban yai duai. Habang ia kendo ia ga jeng shanongi kmit. Pilet chua pharmacy ni pilet shano habang ia kendo ia ga jing tenjo habang ia kendo ia ga jing pang jing shitam shengi kmit shengi pai hatongi khot parolak banyalam mingi sekejeka sumar shwa langi khot kerpat shwa ya uta ubatau ia ga mensim jong pi jong aku ki para banget be Jingiaineh haduk kabakot dak jing duai ngalayo mane kendo wei long kami hakawai kesin ia thu khanai nga sapang katagai kerukom ka ba ikamai ban psakun yeladi tiong ngidon gadukan hasurak surak ba national highway ti ngajupsa ki khona ka ba kamai ka ba dija disha tiga let jiaran khat hakatega sina do nang step hado ndamit ndon trok ndon kali barung ba penyeng kali hajan dukan jungi ban let bamja Pat kalai jia kita kesingim dan pisai isu ntit kaurum yo panram no kumno namar balal jumlin dekat jingkamai balak mi letila kumno nla abet ban kamai dekat gabai imlen hagabadi dukan yong gapor kelas dang ban mit kikon kelas dang ban tangan ngam yo ban tet jeng tet yong kelas dang ban kuslai yalade Padaya kita kapor iong hang tapo dukan ngalas dang bandem kosyu iong ngaduai ngakerpat U Trai ka peneng ngongis nei ku trai yanga mioi nga iman wei ban psa ki khun ngam don pisa shu ban thit khau ban psa ki khun ki junga ke blas dang ban thangan pejlem ku kan ratu isnei ban yarap yanga Pariong ila jauh umat hakata kesmet kabela duai kedukan. Dan mano batip ikata kajing jia. Yong dabai la penkut amen ye kajing duai. Katu kat ni minit hadin. Kiwan kitrok ar lai sau. Banda ba kitrok kilawan ban yang hajan dukan. Kiong pekilaya rong sedukan bat kilaya pansa panja. Yong hang ta ngalas dang ban kermen ndaba kita kilaya mi kita kebab wandi shamamja yong da kita kap johi kapisa kepada sula di hak kita kamit ngaong yi kon ki kon let ban kloi ban let chet kha ban yo shaja yong ngalayo i daladi ba U Blei ujubab habangi duai ngi khot kerpat yu ko ki para bangeit bei kabalang hatung gisanya ne mione ujisu ubama pi mangangila sekuri la katas nem baki kimi kikpa kila pen ihangi hatung gisanya ne baula banle kikamba habangi duai unjuba bau ye gejeng duai jongi balabangi dona kikim kat jong gejeng kat kerpat yu uteun syashkor ya pi ko ki porlak bai ki badaying bani bat ke dan sabar kan ke ying bani kala balong hado kan ke klimat pi pai kat sebapai ki kangkop ki jingkang ya pi i kumbakilat kila kang sendan ya pi hey ke jingkerman jong pi lada pai sa ubru lada pai si ki porlak lada pai shanu lesi pi ibab dan jingkerman ngakwa aban khot ya pi ale pai sa ujisu khot kerpat yu hagajaka ka ba pidon pimdon kamban kit bil ban phone chu pimdon kamban letro sa pisio ban phone yu pila ban khot yu hagajaka ka ba pidon duai te ye ga do no jong pi kmat jong baru belai unsha skor ya pi kijinge jong pi un pen pai
Syaka jingkemen William Barclay uang ini ki kentin ka Jingiaineh kam theo ba pila ban sya ya kita ki jinge Henry ka ba mudro pila ban penkala ya kita ki jinge syaka buram ka bane ban Jingiaineh hadu ka bakot gidon kam ban im ta ka kcin U Blei bat ka jing duai ka balai ban Jingiaineh hadu ka bakot Ngidei ban Yaisno Hau Jesus Christ Para bangeit baik Nyemla ban long kiba klain sa man kapur Kajungim kristan jungi kakiu kahiar Kidon kipor kabangis ngau klan bahaya ladi Kadon pat kapor kabangis ngau telat ngis ngau do bor Pada wakum kata lesi ngilong 0 degree ngilong not hakata kapor habang ngidon na pedeng jong gajing do bor pad kata kata gajing ay lenti kristan gajongi para bangit baik habakum ta hanno nginiang ujisu ong gospel uyonis katsan lanong wong ngalong udeng sowan mapi kitanat di katengat kabam seiso ungor no badu oksyu lemda pi Jingiaineh hanga bat manga pi dalele pimla ban seiso yalade kabamot ngidon kam ban yaisno hau jisu Ngidei ban yai duai ban yai khot yu hakipor barok jong ka jingem Ngidei ban yai sno hau jisu man kapor ngalaong naduk ka sedang kene ka Jingiaseng Ialap naduk kala sngi U Blei haduk meni men sngi nyanget pelaya shithem le si kum bagalong ki kwayar ka belajar wai bahai ka belajar wai jingwai penurhem men sim le si pisnyo la kumbangi ngin her shabneng la dangi pensa ye ga Jingiaseng Ialap kumni vet le si ningan yet hu yo pi paralak bai kini ga jing hem men sem kemla ban sa bet kumju kin sakla lashai chisni pin sedang ban mare shikam ki jam ki jong pi pin ya kendo ye ga Jingiaseng kendo ki baharukam Kala abanong lang bagajing kemen, kala abanong lang bagajing sngewbha, kala abanong bagajing kala abanong bagajing pangjing sitom, kala abanong lang bagajing duno, yikiba ikibaton. Kala abanong haganu gadur, barabangi don hakum kita kipor. Shanu gajing kermen jongi, hatungin ino yigajing Yaisno hau jisu. Kumno yaisno hau jisu hagibor kaba pido bor pitolot ngisnge bamla shu banduai khot kerpat ya ujisu dadon kamle si hagajaka kaba pidon hagelenti kesingking kala balang pidon halenti ban ledon kam pia kendo ike jerwat hagajengem habakum tapin mare saying Duai hagajaka kapapidon U Blei uyoi badula ru ban snuthu ye gajing duai ke jongpi haga testament kabarim ngilap kahana ongga ktin ga jong Blei kalet ka temple banda bagala duai ke jing khia ga do no juga kalong bakam yok hon la bun snem kala ya shongkha kala shongkurem Henry kam yok hon kata kajingkit kelalong haka kabamla syu ban betelun dano ongga ktin ga jong Blei kalet temple ga duai kala do bagi ga sentur jongka kamla syu ban penmi ki kentin sabar kala syu pen ki yakini ki sentur jongka parong ga ktin ga jong Blei habau niu syakri jong Blei uloi ka wang palai kumni pabuan berangta kala jubab kong ngam jubab ngam buat kumbatrai mapi U Blei utip ya ka do nu jonga ngaduai bat ngayai duai ya kmat jongu
Upol utho si kedong rom prala nang wong kumno umensim jongi uyarap ya ke jing telot ki jongi kat bandai biang nyem nang su banduai kidon ki por ka pisuyam ki umat ki tu hanrai phimla pen mi ki kentin jong ke jing tuai ko lak bai ujisu jongi usngau tho te ula ban sempang ki jerwat utep ki rai dam ba phimat phisem kay kabagi don kamban le kalong te ka do not oh Jesus ong you are trying at plot yeladi ngabakla ngasarem ngasnuswai man ngasngau ngam don bor bantuai ngasngau do bor ban wan sikajingeseng hiram enga atrai kisikentin arkentin kijing duai kijong pi kijaka gibapidon pensiem bau Blei uai ya pi ga jingkermen wai ro e pi kilat kelenti ke bam sem kemi lenti ko kilak bae ke badan sabar kan ke ying mane kala abonong hapdeng jo pi ke bayos ngawing abiang biang ha ke janmit le si baro si kata pi sekri pi hem yo Blei en reki dan ki klimat pade ki dan ki por ke pi sarem bada pi sarem pis ngeu ba mento syu yalade le si pis ngeu le ran ru ban ya be si ke jingeseng ban ya be ye ki kam juga seng sama seng tais ke balang namar ba pi ur pi kumbakla nga ong ye pi ko ki parlak baik U Blei utip ye kita usngau tho ye ka jing sarem jong pi utip ye ka jing pat do nut jong pi baru usngau tho ru ye ka jing trang ga jong pio sno au yai sno au pinyo ye ka bor ban sekriyo ko ki para bangeit bai agak tin ga jong U Blei ngim sem lap ye ki bru ke bajana cispa anda ka cispa ya lap ye ki bru ke balong kum mapi manga ki ba ur ki ba hap ki ba le bakla henry ki ba singau tu bangi duna bangi pai chau jisu baru Blei u ya rap bat umap ingi cakap uang ye ki ba singau ret uai ke jingai henry ki ba singau kra u ya le persha nong tho jing ruai ku malai pastor nadu ka basdang ne ka jing ruai uang ka jonga ngandu lenga ken ka bokor nang sa janga jisu ngan le kom kayor ko ki para bangit be jong ka balang gidan kamban yai sno au jisu unong tho jing ruai wong kumno man kasngi man ka por ai ngan snyo nami kabor ai ke jingit ba jong mi kan te yanga krong jong mi ke jirwai ke ba aspa nyau peu ko ki porlok bai ke ber ke ying mani bat sabar kan ke ying mani ban yai ne hadu ke bakot idai ban yai sno au jisu let's saying la shai la sisngi pikum bakla pikum sentut waleran wadu jingkermet kibriu kilaban iben kilaban nyau sendrom ya pi rayai sno au jisu mauti unjarap ya pi long hagat maba Korea kari komunis kelahir ma bat kumba arspa teliki balang kila syak pen julor pen pra pati bon ki pastor kila syaken kawai ni ki kalong jong pastor badan argot ki khon bat ilak jong u ti lamana ye ki bakin len yo uji su khnang ban pelat ye ki Andreu pastor bat kayeng jo kimla banai ke rai ke bakat do la penyat pat ba eki bagi briu ken yoi ban penlek ran eki bagi ki briu bagi kim koloi ban len ke jinget ha uji sukres kataro pastor urang yai sa aga jinget Jingiaineh ya uji sukres di ke bakat do kat ba dang berngem miki kumta pastor udan ro apdeng jong ke jinget mentala pen mi ye kawei ke odar kalong banti ye gatliu ban tep im ne ki briu barok sieng bat kata kalong ke bakat do lada umlen ye ke jinget ha uji sukres la khot yu pat ba ha kata ke por ban sakhi ban pekai ye ki bru ayu ken le hakum kata ke apot kata ke
jing tenju kabau nu syakri jong boleh ulamat kamlong kabasuk banrai lati igat liu la penhap kita gat liu bala ai biang ye ki kalat yong ino keno ye kita jinget ha ujisu bon pelat ye pi bat ye yeng jong me pastor umla banrai ki khon ki badang ret ha kata kapor sedang banyam bat ki ong kum no ki ong papa berkat lem si yengi badang red katungin syak tep im papa ukpa hakum kata kapor ulang ru pastor umla banaya karai ha kata klip mat habau pet ki khon wis nai ki habau perkhat sapang ketika jingiat ka bola syakriya ujisu usnya benod ro ban kumta citeng lenti akum ketika klimat kalawan gajing pensoy ka belatan yo nadin saba unong hot ngan ino mentai ketika jingiat ilak jong ibat yo trakyong yong kpa ong Kong iki kon ngap jar kon mendegamit ngin ya mam kawai hagaying ga jog U Blei bat uji sukres barang tau pastor ulayo abor baru wong kumno wong yo uji su nginam len ngin ya syukri kat badang kat badang sa ka mensim mar kumta ki komunis keberunar kilat penhap ika kendeu hangta bantep im ya kini kibriu nda balat penhap ika kendeu bantep im kita kibriu kilas dang ban ruai ika jing ruai in the sweet by and by don geri bas ngul tenat hir bai pa idang ap harut ila thau ka yeng hun bat utrai jeng hun shaboneng kat bakidang ruai lanang penhat eka kendeu bat ka kendeu las dang ban kot yang nerendang jongki kibriu mentegelas dang ban kenyo lagi ni kibriu kilan ki yaine abat kene ke jinget tang utau bayaine hadu ban dekot uban yo laj kendeu kala kot aga sentur jongki dang yo sngew jeng hon shaboneng ki priu kali ang lengo ikata jeng jia ya jeng slur bat ika jeng kut jeng mut kita kalong yeng kendeu kala stang ban kot ika kemut kini ki syakri ki jong Blei patang ta lakan jajar mdon syu bas ngap ya kajeng ruai mdon jeng ruai syu balat tep imme ki hado belakot eki kle jongki kini kibriu kelayap martar kum kinang bod uji sukres ko ki parlak bai kat kum kajeng tip jonga bagada kajaka gablat tep imme kita kayengu pastor lasna ya ka yeng ka bahe ka jaka penmi ki Bible apo Korea ban nang ta ladi ni ki kot ba hakaleng ka perthai pila ban modur ni ka kot ba khasi ka bagi ki print kani ka version ka bagi la print ka banga penon kam ka dei ka kot ba khasi ka dei ki bala print apo Korea ko ki parlak bai Henry jar ubadaya ini haduk kebakut utaken ubanyo lajem ngakot ini senrang bat kentei tungin mi na Jingiaseng bangingin bat yakan ikat tonut kat bala ngadai ban yak sat ban kot kategori kabau ujisu ula ap yengi ban pedang sngewbha yengi kilok bai ki badan sabar kan ke yeng mane ko ki parlak baik kala balong pitlot ha kajing syakriya U Blei kala balong pido bor hobi pimat ika jing ri ika jinget ka jong pi ujisu unamino ya pi utip ya ki klan ki talot ki jong pi un yarap un kersan ya pi
Jingiaineh haduk ke bakut ri ya ka jinget ke jongpi batu blei un jarap un kersan yang iwei piwei bangin mi na ka jingiaseng ngin kan mau bangin Jingiaineh haduk ke bakut ke gospel ulukas long ke ba arpwei ke khot ke bakat kandai ong ujisu daga Jingiaineh minot jongpi pinri penem jala ke mansem U Blei un kyrkhu yangi tongin duai kukpa jungi ubah beneng nyanyu ime na kabantagan ka kubor hagad ka mit bami melakren yang itrai lang bagad ka por ka bakantang nisngungu ime jisu bae bami ay gana ka ktin ka jungi ban maham yangi ombangin le sting ya gana ka junget ka bangin la IT hame Hanrai banri ya kena ke jinget haduk bakut ke jingim Shisha ke jinget pilgrim jangi Don kipor ke bangi snyo bangi telot isyak job hidup bor Penban meti menam penrem yangi wada pedeng ketika jing duna jangi Mayai khot yangi atrai Manai wan segading pena ke jong me Ban khot kerpat ya me Banyai snok hamiman kapor Kersan yang iwei piwei ke bayok sngeu kena ke kubor Hoi ikut ki parlok ki badan sabar kena ke ying maniru Haga jaka ka bakidon Nongialap iki bakena ke jinget ka bakila aiki hame Kena meno ika siteng por Henry kin ri ka Haduk bakut Kajungim kajungki Nyanyu ime ba me don hang ni ba me keren me pen kendo ingi kat bagi kemat kejongi kedang kabrep jar-jar hagi jaka syong ke bagi syong ikwa bandong ingi hagi ke Jingiaseng manuna pedeng jongi ke bas ngutho biang-biang kena ke janmet pidon kam banai ti thamai la deha ujisu kala balong pila ur pila hap bunsit le si pila thaj ban persang piong em ngam sngeu mento syu ngalahap ngalabakala bunsit ujisu pechepi de ka khamat ka bai snei de ka khamat ka ba khot e pi kloi ni ban persang bang ong atrai ngaru ngadon hang ni ngas ngau thu banga ngatlot ngaduna yarap yang map yang bat kasyan yang lada dona pedeng jong pia kini kajan mit ki kuwa ban IT thamai lade sya ujisu kat bagi kemat kidang kabrip jar-jar hagi jeng duai syura aga kti salor bangangan yoi ban pangala ban duai na kabata jong pi U Blei kyrkhu ye pi ang don syu ngaloi U Blei kyrkhu ye pi ngaloi U Blei kyrkhu ye pi ngaloi U Blei kyrkhu ye pi dang don syu jar-jar ngaloi penhap no kat bagi kemat kedang kabar wat pek anu syura tanggawai ke kti dang don syu ni ada U Blei ukren ukhat I ye pi ale para bangit pe I nyenwan sachisin man ong ye ujisu baun map ekipop ke jongi barbun tau thamai ya kalau ni ladang don sngewbha banra ki bompat syam nara kan ke jan ladang don ngaloi penhap no ngaloi dang don syu ngaloi penhap no tongin duai ko kpa ba I ngas ngongo ya me na kabante kene kikti kebla ra shame jisu try kene kikti kim dai ke bagi penpau hanga kalong tangkalat bangala ban duai yaki Henry me mis ngau thu ba yeke jing jongki mitibha yeke jing ya lenti jongki try map ekipop jongki Satya kia try dekat senam ke jombi. Ban ngaduai bamiman kyrkhu bagani ka janmit kalong ka janmit ka bansa jingkan mau. Bakiwan ban IT thamai biang sachisin. Ban ngaduai bamen kyrkhu bagani kalong ka mit ka bansa jingkan mau.
kirai pai sayeng de ka jing sok bat ka jing hun begala syam bat mat ye ka jing I jong me Jisu ngaduai ki para bangeit be ki bala banyo sngeu shabar kan ke ying mani le si ki bakut lat ki bamla banra ki ti mar ba ki don chajngai na ying mani ngaduai ki to ki paralak ru atrai namar me dap ki jaka baro bat mi ongro uta ubawan hanga dalele nganam kentat yo sabar kyrkhu ye kiru atrai mioi ye ka jingiam ka donut jongki ma ye ki Jisu kershan ye ki yarap ye ki bagani ka klimat kalong ka klimat bagi rai yaladi banyai but ye u Jisu kat bagi dang em ban syukri me kat bakot le ibor agi jaka baro bakidon kerhuru ikini ka met bakin syam ya gajing syam mensim ka batmai bat ban peteng ya gajing ya lenti kum kinong bot ki jong me nyangu eme ba me sngeu ngi aga kerteng unang penem jong I Yesus Kristus amen U Blei un kerhu ngi haga ni ka jan met ti nagabantai kitu kibla ra ye kikti hagani gapor ngam kwa ban khot ye phi shakmat rege ga bangin le kalong hagani gapor kalong baro kibla ra kikti wat le rai ndalawai gani ga jingaseng kwa ye phi ba pen sngewbha bansa wan pini de jaka ke ba shakmat kidon ki counselor bala pila ban kalong ngan Swer ye pi tang ga jing duai ndala wai ga jingaseng Swer ye pi tang ga jing duai jong ga jing kala ga bomot badaden ga taki counselor ken sale ye ka badon kam wale ran gitu ki blara ki wat le ran ndala wai ga jingaseng one back hai de ga jaka ba shakmat ndala wai ga jingaseng ki porlok jo pick it up ep bahayun jo pick it up ep habar wat kerki ban le shayeng pin sapohi te ngine penwai ga jingaseng ga jirwai ka arspa nye pun riu arspa prapusau arspa nye pun riu arspa prapusau kumbangalong atrai babha bamela khot sngewbha yanga kasnam jong mi long hok yanga atrai babha ngawan baro andru teli khot arspa nye pun riu arspa prapusau ngangin delakut ngene ga jingruai ngasngeu de ban pelong jingi dua lang pastor rang long tu ngini dua lang delakut ga jingruai to ngini ruai arspa nye pun riu arspa prapusau in yalam minong yalam Sngewbha
jong me kala pendu ya ki jing ban long ujong me ngakwa atrai babhangawa ngawa kumba ngalo atrai baba kalenti jo sngewbha na me banjinga shu wacha atrai babhangawa ngawa ini simentalang baro haga jinga duai kitu kelara ki kitibat ki bam shemnara ru ki badon haga ne jingaseng ini duai shidraham don da pedeng jong pila si pidon ke jing su khia ki be ki ba thon ki jong phi haying asem duai na ka ban ta kata ro bo blem ya rabbi ki ban nga kwa ban ong itu ki badon sabar ka ne ke yeng mane parlok be pila banam don haying mane ban ban nga kapur nga khot ye phi la da phi don haga nu ke jaka pis ngeu le de pi kwa ban dem kho siu la de lech ki kamera ki bajar jar ke jong phi phila ban lai kamera jong kai phila ban lai ki yeng chet phila ban lai ki kamera thia ki jong phi la ni let ka jaka kanja bara ka por ka bangi duai phiru duai hang ta U Blei un shas kor ye phi balaradon ka ba phi shem phi mat agar ka met lang bagar ka Jingiaseng Ialap wale rai sawan syai pastor in chat kita men basan jong ka balang yat hu iki kin yarap shu ye phi le si ban ye pteng ye ka Jingiaineh ti ka jong phi ni duai lang ndalakut ka ni ka Jingiaineh duai lang itemen basan wan Swer jong ka balang in pelat ingi de ka jong kyrkhu benwai ni duai shit hem ha ka ni ka por de ka bayeng ki bamla ban yeng slem phila ban shongru ha ka por bangi duai lang to ni duai ni ka por de ka bayeng lang ko kpa ba e sngewbha baneng isngongu eme na kabanta kini ke Jingiaseng Ialap ba me mela kyrkhu yangi haga ni ka me ngelayo sngew ye ka kyrkhu lang ba kaktin ka ba im ka badan bor ka jumi isngongu ro eme bangiyo man syakri eme baro cisngi niyo ro ban yero ban pen krau yeme ngimat i ka kyrkhu lang ba ki syakri ki jumi ki bala Ialap menemen sngi nyangu imi ke Jingiaseng Ialap naduk kala sngi U Blei haki dong ki snat haki yeng mane kalolong ke kyrkhu ke jing ai men sim yangi kalolong ke kyrsiu thia yangi kalolong ke jing pen im thamai ki jingmat jing berkat ki sim ki batlot ki baswai ki jogi bangin yang sachisit wan shekmat ko kenrat beik ban IT thamai yaladi bat ban puteng ban syukri yame ngangu ime bangi don U Blei ubala ban smutu ye ka jing tolot jing swai jongi ngis ngangu yame jisu bame dap ye ka jaka baro ban mio iru ye ka jing yaksa ki jongi ka jing yat lenti hakapor ka bangi ngis sharem ni dobo tuai bat ni khot yame ngis ngau ye ka jing rap ka jomi ka ba piam ka kti ka bas bun ke ketiga basaan kaba kedop yangi ban kaba serpa yangi ban penset bor ban penrhem yangi bangin yai peteng ban syukri yami kyrkhu yo sembai naga ketin jami bagi syukri para syukri kilabet bangin yai sa ban peniki sembai kenla ban seiso ban penmi ko kenrat ike kyrkhu ke ba ponsha kyrkhu ye kapalang pastor in chat kita men basan ke balang kirang ba balang kilong kepai kilong kemi ki paralok samla ne duai gitu ki paralok baik ki badan sabar kan ke yeng mani ki ba syam jing kendu ki
kibadon halanti kibadon haki gisap haino kinuki jaga Duai bagakti kabalami snam gajongmi kat katru shakitu kibansi Shem ye kajing suk gajongmi abeki kuwa traiban mare shakading pna ban Shem ye kajing I gajongmi Jisu Jisu bai Yerapi kita ki paralok ki baladu bor ki bakwa yang bat syakri me Yerapi ki bakenam kot hangta re bekenia yang sachisi banyai khot me banyai kerpat me bamemen yo ban penkeladur ye ka jung jungki nang kyrkhu ye ka balang hang ni Mawroh kumjo kanang san kanang roy kan kner kikti shikimen sim kibat tonkam ye ka jing eram ye ka jing pentengen bat ye ka jing penhun kyrkhu ye ka balang baganang la ban sana pedeng ki jing apdeng ki babunjat ki jing shem jongi hagani ka jing Sngu imina kabat kira kamit kabat yang kabangiyo bandon kira kaging kabat kentang kut kejumi nilai pai nang ni atrai nilai tiga jenghun nakaban sim kabat teba uji sujumi ulang ubabam jukot hagajing hagajing ma baragajing asha anu mamios miao ini atrai Shimnya keburam shame Jisu Duai haka kerteng unang perim jami Jisu Kris Shim keburam shame Try ke jami Yang biasa Jisu Kris Kat bagi dang up ye ki parlok bagi khot ye jeng duai nyin ruai de ka bajar jar tuan mensim bakhoi anga tuan men sim bakhoi anga rung hapo kado no jonga San spak kandai peway
ban sim ba khot yang a Tuhan sim ba khot yang a rung hapo kado nut jong a Ki pop jonga shosa jonga amen simba kujingula U Blei kyrkhu ingi di kapur kirpat itu menebasan in sekolah ini juga kuai. Tengni wai. Bat hakabang semi no nagaying kabakantang kajame. Lingba kajing slok kabathyang upasai bor jung mansi makhud. Kyrkhu yakawai pakwai kabanta kabangyo ban pendap hakanaga janmit jong kanaga Jingiaseng Ialap. Kerpang U Trai ika kubor kabu syakri lanam hakani kapor ai bakan sa hakidok nut kimensim kejogi kan shan sharp do mensim khut iwei piwei benta ke pendap hana kapor kam kerpang U Trai ikti para mensim ke bakordor kibla IT thamai met bat mensim hakani kejing syakri bading ilang baro kibayo benta nakani kajing syakri ke bakordor kyrkhu ilung syakri jome habakis yo ban lej pai sika pastrit sika jakasa kajongki tap dekas nam kajong me U Trai I pastor bitu mesan kiblawan haklan tiya kajongki hal ke posuk hakajaka kabakisa makabalang kabagidon Sngo U Trai ki jukha kerpat hana kapor hakagateng U Jesus Christ ngituai bangipan kajingai keberap yang U Jesus Christ kajingai ba U Blei pan bam cukut sebam cukut uslok bathyang kapset bor kajung bersim bakhut kini lai kajikru U Blei ke dasangsa batngi ke bayang hakri kapor ke basaki ke kerteng ke bm kajong me kumjuk ru ikibla IT thamai hana kapor kini kejuk kyrkhu long ram keringwet kemen keleng saklak kapor thai naduk mentas ke bam cukut ru amen.